Kani kadeka pati CCTV. Kakong lina rin tatyang kaway na Longkmie ka bapa skul yala kikhuan ha kasaw kantoj upper primary school Demthring Nongspung Syiemship kala Ujor halo ka jingbom biang ki bor Pynïaid skul ha katega skul ha kapakala keno bagi kena skul upper primary ki kham lach skul kham kloy banya ka skul lower primary kata tang khatoi beji nakapor long skul kabalong khandai beji mestem katai ka Longkmie kala yathu ru ba kinoi kai hakini ka skul kabadan lai phong tam e ki khna kala pen paru ya ka jingbom tibet kinoi kai ki ba kai hakate ka skul ha ka ba ki khna kumbalai i na ki khon jongka hi kim judan jing tho e haki copy jongki katai ka Longkmie kala Ujor ba headmaster uba kis emle ringkat chairman ka managing committee uba m laurenyang kem shim la shim khya satya ha ka ba pet ya kani skul Haka jingle jureb ka kong mina kar kongor ka badai ka chairperson jong ka State Commission for Protection of Children Rights batlap bagni ka skul ka duna bha ka liang ki miet ki shuki kumju ki blackboard bat kumju ru ki pankhana ki ba om ilong tang ban penon kamru ka kong lina kala pen pau ba la idon kam ban pen piang kerki ya ka skul ka balong tang ka te ka skul ha ka kerdan upper primary ha ka te snong where chwa no khna mi kamu dia ukna LP school tu ubiang becek cici beje kapor bam ka biang bekat arsteng kawai cici beje no bola bon kawai kawai beje mo tengah surngau ra di chala no lo wana milman bim diskar kan wang la boy na stage pa ki buru ben gana yang tem namar ba Longkmie fi madam namar ha kapor bu kita wan school ki khan ngaju ang khan pila khot bhe khnang ma phenyo ni no chawai mong ang da pas bhe ta wang ai me ngala bang tang haplet kan ko hata na sulit ko pingan dapat no mila ba te ana pa mjudan da kar wai ro hapo ki kopi tang akom na pila skor pila ko po skor bunu sar kum correct no ko jong khain wang na sar fur khai ba mju correct na tuang tho ladangi nang tho po skol na sar lang apai la dem to wang la biang me la fur khai ba la siwan na siu blackboard na benta ke jing hikai ki classroom na benta habe ngawan na po skol ha por ngana ngawan na ngane sondor ba ka baru na ra henry ngala la bu num don wat chok ba benta ta kham don chok ta ton hi kan le unya tre akan pun mari sound share kai un chele kai ne po skol kata long ka po so si pala ki kot ki sla ki khana ki yo kot ki yo sla na ka skol na am kham ki don ki ba yo to ve artali kot pule copy te bara english thilun la banta kino hikai rong la ya kren baru head master ra wang balai phun la ma phi ya ka ro jong ka skul pi tip phoi phun batai ngong anam tep ngong to batai le mi bun tep ngong persu tho ngong kom ta ka por ba ya kren ka kat kum ka jing bana la ki wei ba ki ong kino ki bru ra kat kum ka juk banta kem la ban hikai Kani kadeka pati CCTV.